Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam tagasni. UMLA ke BJP na Shillong South ba Sanbor Shulai hagasni tho diang ulapan power ke jing persha ka bajur ya garai jong ka sarkar BJP be ya lam do ihmanta Biswa Sarma ban khang bam do masih hagja ka pat ba. Habakran shiginong tho khubor ba Sanbor lo ong ba hakanu kanu ka benta jong ka prathai lane hapo ka riti sin sharkari India kam shimla don ka kindon ne an ba perkhing ne khang ban bam ya kanu kanu ka jaddo. Haba Philit Shankai Shakalengki ri ka prathai Sha Bangkok, Malaysia, Indonesia, Europe, Badoba Asia, ki bam wat ya ubesen ka knai ki kanyang lartham ru henrei kam judan ka jing perking. Balai baki sarkar Assam ki perking ban bam do masi. Nga persya ajur ya kani karai ulaong. Haba penpau bahang ni ha Meghalaya, kadai kamon upat ba uba Sanbor laong ba arbnai mensya ulabami udokso, lembat ke kurim. Ngibam dokso, ngajubam dokso hakapor bangadang kena mentaru dang arbnai AA. Uparlok ulapha dokso bat ngabam bhajai bat kekurim onne ayu. Haba Kenya karai ke sarkar Assam ba kamlong ke babha uni UMLA ke BJP. Ulaong balai basyukhang kensan. Kadai kamon jongpi la phikwa bam do besen lani phikwa ban bam do masi. Uba Sanbor ula kular bo on omsya Satya da lele ru yakum gini kijingne don bor bakan jia ha Meghalaya. Ngan yang scam hakan nongrim hangni kan om jia Satya kat ba uba Sanbor udang im. Ngan om khang Satya kane gade ke jilla balat lut. Ngila ban bam do besen masih nyang lartham knyang ne kinu ki bangi kwa. It should not happen in Meghalaya because I condemn and I oppose. You see, when we are traveling every part of the world, and the Constitution of India also there is no law that restrict to ban any kind type of meat to eat. We are traveling all about the world. You will see in Bangkok, Indonesia, Malaysia, in the European country, Asian country, they even eat snake. There is no restriction. Rats, insects, scorpion, they eat. So why should they restrict to eat beef? But does I oppose. Here in Meghalaya, it is your choice. You can eat.